Ka Khasi Students Union KSU North Khasi Hills District kalaban jor halur ka jingeng persya ya ka jingtmu jong ka sorkar ban penkela jaka bam ni food court ya ka facilitation center ha umling ka bathmu ban petngor ya ka rung kami jong gibriu ki bana shabar ka jela ki nongalam ke KSU North Khasi Hills hapo ka jingalam u president u Ferdinand Kharkamni ban u general secretary u James Hitler Maupnyang kila penpau ya kan nongrim ke baskem hadian ka jinga kendu ya u deputy commissioner Karibhoi district u Abhishek Saini ha ka Arthur Naitung ha ka jinga dan lang u superintendent of police u Giri Prasad kani ka jingyo yakren jongki bor penyai district kelawan long ru hadin baka KSU North Khasi Hills hakalai pho tarik ujilio kalalek ban khang ya jingshna ya food court kabadan hakajaka bayeng ka facilitation center kabalate house nam arjar arpho ban penlong ka jingjurip benya ya ka jingwan room ki briu ki banabar sha kani ka jela habakren shakilat utai ke bor hadin ketika jinga kendu u president ke KSU North Khasi Hills ulaong ba u deputy commissioner ula khat yakren ya kaseng hakabaya day ber ka jingle jing pensange ya kani ka food court project hakaba na kalyang ki bor district kila kintu ya kaseng bakin island hakabaya day ber ka jing pentre ya kani ka project da ka ba penpau bakani kan plilat hakalyang ka yo kam yo jam na ka bentagi samna traishnong jong kathan Henry ulaong baka sengkla banjur bakan ailat da lele ru banshna ya katika food court da ka ba ong baya kanika jaka lamang khnang na kabenta ban khmi benya ya ka rong kami jong gibriu kibawan na shabar ka jala uni unongelam ka KSU la banjur ru baya kanika jaka de ban pentre kam kumbalat mu na du kasin ka baningkong hakapor bala plia ka house nam arja arpau hakabaya day berkajingkam jengki board district bakani food court kan play kilat aikam aijam ki samla kathan u president kaseng ulabu jingkli kala hakabaya day berkilai po arnot ki data entry operator kibala thumkam hakapor berpentri kam yakani ka facilitation center ban ya penduk mendaksi alor kaneka jing pasange ketika food court ka wala sna po joka facilitation center te kai bang iso ko bala kenduk ha ki ski ba lalai ha jingwan jong vice president jong ka ki su sang kmi nilai alai pet yang di jaka ngai kenduk yo tourist officer bat kala pau shai ba kadon ka jing thumu ban penkala no yakte shaka jaka ban aibam ane ka food court te nilai nagliang jongi persya nomor bangilai i ya ka meglia resident safety security ak hadin ka jeki kan line permit house dem aja khalai aja kasau bat kumjuru nadu usnam aja kandreu yak ne ka ain lap kala ak eka bat ngi sosi ba hadin ka jingwat jaka haus nem aja kandai ngi layo ban pe yak te jaka wat la ngi ka sarkar ka barim bunshwa kala ai jing thmu la kala ai jing bunsko yangi ba kandon ka jaka ka bandon hadu khatsan ekar ka jaka hangte hapo khat kandai mer ka jimut juga khatsan ekar bang du mshwa sarkar ka barim ka jimut juga kalong ba kanam don kanono ka jing theng kali kaniyat laga jong kalin bat kanon ka jaka ka phe bane ka ample space te ngila so ba ka jing bomyo pat yak tu jaka nama kalalong dum palat hadin pat house nem ajak kendai ngala ikmi yak jaka kate jaka ka de jok transport department bat hatuk por kampadon ni ka jisnaru henry hadin ba ngiyo ban baik pasokar ngiyo yak jaka ka bolong kup arekar tam ye bat yak batam yak kata kala shim hi ka transport department ban bu yak kata lani ka we bridge bat ngiso ba house dem ajar arpo haka arpo trik u banai no pra ayo ban pli ya katai ka facilitation center lomba jong u sumbut menteri u badai u ba person tusong hat kopor bat lapan shai yangi bakidon ki laki jong ki facility sangto lane ki counter benikong kade jong ka tourism department ka baar kade jong ka infiltration department ka balai kade jong ka labor department bat kumju kiwe department lada dongkam bat kumju ka cafeteria hane ngan persyai balabu khanang yaka lada kinonglet ngawan kin wanle iki kot kisla kamdi ban simpor than balaja ba ka simpor kedon ka cafeteria kinyo ban bam yadi lada kinyo ban res sangta henry lada ngipet yaka jingbut jokam chwa ngiso bangi pidiang ni trapor nomor bakini ki counter kimja kja ru henry langi i yakane pat ka jishna kuma philai i balale menchisi bangi
PUE paro katuka area berkhoi lasna namata ka food court lane ka jaka aibam te ka ta ingi nomor lagi pet ya ka kasan ekar ka jaka ka badan pengide banyo menswangi kamyo nginyo ekane ar tam lane ka baduna kanlong ka jingtheng kali hadu ka tala da kan sedang kane ka Meghalaya Resident Safety Security Act hapo jong kane ka facilitation center lane ngi ong kata ka entry point te kumta ngi panpau hangne kasgi bo disi ba ngi persya ya ka food court kanwan hapo district riboy ji hanu no sekaru ngilong ki bakloi ban pediang ene ka jimut lane kane ka project wala na kinu ki wan ki ba company ki wanasna kamtam ki company ki badai napo ka jela jungi ngilong ki bakloi ban pediang ka hanrei lada P1 hakta ka jaka ka bangi layat nadu por menshwa ban yo ka jaka bat kadai tang ka tu ka jaka jong jaka sarkar ka ba kai hap ban pelong ka kum ka entry point lane kata ka facilitation center hanrei ngi sosi pat menta ki penpau na liang cuka jing ya penbait ya keren mene ga penpau bait pa ngimdei ban pensange development lane pensange ya kajing yo kami jam re hoi ni sotu ya kajing yo kami jam te na liang jungi ki swing penmi pa beli film bu ka kamera hapo office yo pi shim ki interview ya grade 1 grade 2 grade 3 ban flight no grade 4 man shim ya ki personal interview re menta ki penkelai ngi da employment ka pun tam hapo riboy lada ni nurjor kata henry ke jumut jongi hangne menta lada kata ka jaka gabangi la temu ban pelong ya ka ka entry point la pelong na ka kata ka jaka aibam kalong ka jikta yangi kiseng ke isu bat kunju ki kiseng badan lang ru nomor ba kawan bai kata ka jiyo kam yo jam hoi ngi sotu da wan ra no project kan wan bai ka jiyo kam yo jam re nganget scam ba kini ki jindon ki dawa ba per ne ngamtip kanungut ki lokal ki biokam ke jindon kini petrol pom retailer hande ngamtip kanungut ki lokal jingi ki opam wat pangila menteri ne kamru Henry kajimut jungi hangde menta katkum jing patai mane bakade be kayo kam yo jam yong bakakta ya ka sentiments jungi namar ngi yakhi ya kane banyo kata jaka ban parking ban check ya kibreu kinonglet nangwan la kibyang na em ki kot kisla wan ba check bu iki kali la kidon em kitiar ngora bamlong bay hap apo kaya jela ka jungi kamtam e drugs ganja kamta teter te ngaso ba kanam don shu kajing ya per ban pentame yangi kajing yo kam yo jam Henry ngaso ban ai jumut shishu ya kata kayo kam yo jam ai kalong yo kam yo jam ka pokut ba ki student jogi na po district sungi kinyo hok ya kam bari banyo om na po na bar jela kata naliang disi uskap ya ka ejing on jogi buat upan por shishu ban penbet rengi la ong ba ngingim dai ki authorized body bangilai yak inspection namar ba di ka kam jok sarkar ban le inspection ban petingna bangidon kam ga jaka kabalong ample space ban bu ya kata ka entry point lane ka facilitation center kai junghun namar ba katkum ka ngiyang nadu ba sedang kanurim jungi kalong persenge menta ka jingkli kamlong pa ka jubab kamde na liang jong DC bon ai jubab yagi re kali ka debe ka jubab nak sarkar balada kiong kadan jumut iu ban bu ya ketiga jaka lada kadi jaka ai bam ne ka jaka bani check la kum ka entry point lada kadi jaka ba ai bam kamut ka government kamlong serius namta ka Meghalaya Resident Safety Security Act aja khandreu hre lada kalong serius pendamno ikati ka tenda pendamno ikati jingte berkhoi pentingna bakita jingte kinde ki counter ke bolong pi mene ki counter namta ki samla puli wan chane ki officer ka infiltration department ka tourism department kum ka help desk ki wan nabar ki yo ka jing pensyai pat kum ta teter hoi haduk mende haduk la syai leskiru ngin pesangek baik tekam kat baka sarkar kapat jawab ya kane kenduk mene penbait blok liang jong ki try ki boyo etika tender mansnaru kila pensko ya ka jikso joki handai nga ngila pensyai kiru ba ngimdon jiktip ru hapor bi khot ya kane tender namar yangi lalong no kum kita ki try ki ba peni kata jaka mansnai ke entry point handai lasnai ya kane ka la ai kane ka advertisement ka tender claim ka jiktip jongi bat hadin bang yoi bala yang kate jikte ngesa stu baka jingtmu jong sarkar kan kakwa ban aino sya kono ko company ban shim ya kate ka jaka ban penkela kata jaka aibam lane ka food court bat hagaju upor nang liang jongi KSU ni hadin bang lai keren hajing don lang jong deputy commissioner jing don lang jong block development officer don lang jong officer of police jong rei boy mi penpau bet kawi kasur ba kumbangila persange ha kisi balalek bat kaju upor haduk menta meneru ni persange bet ya kate ka jikte bat ngina masya alat kanon noru ba kete kumane haringi kwa ba kasorkar kan penting na no hadin bangi sotu ba kalapoi syapo central government
spo MHA ba kan kloi menora no ya kata ke feedback lan ka positive sign ke jungi bangin yo bu no kata ke facilitation center ka facilitation center ngim boong lan ki pediang buram ki kamdei ka jaka ka bang yong ngim kwa ba ki bru na bar ki wan lan yang jungi ke su ngi welcome ladi ki tourist ngi welcome ladi ki students bon pulih po jela jungi ngi long welcome ladi ki nong trei ki bangi dong kam ya ki bagin tre po jaka jungi ki bagi ki jai mendu jungi ngi la mentre ngi long welcome ya ki lara ki don ki officer ki bayo posting shene ki bukan pentre shene ngilong welcome ya borok kini ngilong welcome handre ngilong kam gaji welcome jongi pat kalong kat kum ka kot kasla bagi don bat haju upor lara ngi welcome ya ki hata ki jaka bagi peniang kali ke bong ngaong mene deki wantang southly ki todes boss ru kat kum ka jaka bla shna menta kalalong ka jingteng kali ka bahe bat lada kata jingteng kali kalong ta kini kinong late nawan jongi kinong kwa shu banwan shine namar kata jing jaka ka bangile ya ka entry point na ka facilitation center kalong ka jaka ka bakamia henrengi ai jumut shu ba yaitu jaka yang lari man pan shu na ka transport department bahkan khamhe bah shu ba haju upor ladang idon gini checkpoint na ipi kum une jing snu buwan shu ko jela jungi drugs lane uganja ba kiwi gwe kalong bate lakam namar kum mentang ngimdon kinunu checkpoint ki balat kilong ki checkpoint ki bangila mate lakam namar ba ngioi ya jing jele jung de drugs buan po jela jungi kalalong kaba ma hadu katata kaba ngi kum kaseng ru ngi sotho ba ngim de ba ngi check tang yu breu rewat yu breu wara ki tiar ru nyap check lang tamju